International Candlelight Memorial Kaba Huawei la Rakhe da ka Jingrakhe ha Office Block Development Officer CNRD Nongstoin ha Kaba uba ti dengan ubadai UBDO ka Nongstoin CNRD Block ulai Shimbenta kum ukongsan haringkat ka Jingdon lang jong i Dr. B. De Cruz i balong i Project Director ka MACS kum isembut kongsan la penyat yakani ka program da ka Meghalaya State Network of Positive People hakaba yakani ka program la kershan da ka Meghalaya AIDS Control Society hapo jong ka phang pedeng Together we remember, together we heal through love and solidarity lani ringkat lang ngin ken mau ringkat lang ngin koj lingba ka jing ie bat jing yateli kani ka Jingrakhe ka kentup ya ka jing thang bombati ka jing snap jar kaba 10 minit bat ka jing duai kerpang na ka benta ki brio ki bala syakta ka yeng ka sem jongki bat ikitu ki bala klat no unwanted activities na kapor like Ukraine kita benta by they can HIV we just had a recent meeting and then the graph and then the data kay be doctor ipini kalong ba the entire state of the country kamut kaduna whereas kamut ke Meghalaya kanang kio